Hadin ke Jingkhanrai ki kot kislani ki barjala de ki nangilam bat ki kot ke Khasi Students Union KSU South Khasi Hills ki basyong dukan hakathan majai hakini ki khindiat sngi baladep lalap ke jingyo labor license ki barjala hakani kathan kani kala pelong pat ki nangilam ke KSU bani kendo yo ba Shemborlang Renja UCM haka arpusan terik nailar bani kren halor kini kimat Habakren cikila pathai khubor usamla ribok star ding do ulong ha kajing khandra labor license ka seng kala lap pakadon kajing ai pathari ka labor license shaki barjala ha kador news pa tingka kawai halor kini kamat kinoyalam ka KSU na South Khasi Hills habakilai kendo yo CEM kilabo jingkali manubala ai bat kumno ki barjala kila yo ka labor license ha kador news pa tingka kawai Nakaliang UCM uloong ba don jing tip halor kini ka kam bat unhap banya kren bat ki officer ka KHADC. Nalor kata utay unong yalam ka KSU uloong ru ba nakaseng kalabo ka jing karpat iki council bakan pelong ya ka jing khanra ya ki barjala ha katikathan harengkat bat ka seng kenang ban ban pendo jat ya ki barjala ki bawan ban tray bean ha katikathan. Habi day matakasni nakaliang jung KSU South Khasi Hills. Kepada pek ya kata insora bersilahi ilawan ni apa CM Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hakaba ila submit ya ke memorandum jong ibabun imat jingdawa hakaba kani kam sei kam dei shu kasin menungkong kadi kasin menungkong tengah kani ke isi ko ba thamai namar ni i ba kat kum ka ban community ru kum tibreu ba kani ke isi kan wan ra e ke jingkala ba da juga por ni dadan ya ke jingkermen Dina kani ganorim iwan submit biang baraga juga por ila ong bakin pek bat bud din ru ya ki memorandum ki barim ki bangila ai te ki jing submit mentak sngi haki daw ki long ka banungkong ka bangila ya kren ka long ba ka jing issue pathar ya ki labor license baki trading license hakati kata ki jungi te ka banungkong habi ade ki labor license ngila ya kren nomor ba hakini kita yo ki berang syudap ki ba ngila ya ban khanra ya ki labor license ki trading license niyo ishai ba Kidon ki slip ki basu ai kata kamut ka ba ki seu hinyo spa dengka ba ditai slip i valid no tang hapo kat sansi ikut no tang hapo kat sansi tinggal sim jingkli ya CM ba ka e gani kidon ki balik ya gani le si pidon jingtip ne em ko klik jong ka council habi ade gani ka slip den ri ong bangin ya kren ba em jong ka trip ba em u bedai pek ya kata ka ba ki inspector jong ka license te ha ka ju ka por ni ong ilada Kamdon kanu no gijing tip ne don kinu tray ki bisule hi ya kata ngas kau ba kai ka badi pinle na komenta jong kini ka bapan but nam ya ki isi ka jong pi bat ngimpat ju ikot kata ngila khanra ru ban yo i ita slip iban balit no tang hapo khatsan sngi bat kador ka dei news pa ka te halor kata ru ngila ban bor ya kani ka bangi keli kadon kam ne em ban yo ya kata ka non employee clearance habiade ban ka district council kumbalong mentahang TPUE baki hotel ki homestay ki babun ki lami ha baraka ju kapor ni i bar gibreu ki bawan na kawai pakari ki suong bai ba nila don ni kata ka certificate habi de ki diploma ba fair kum ki IHM habi de ki chef kum ta terter ki room service ne ki chef bar ya kita rong ikwa ba kindai ki pradok prasnam lajong nomor ki don ki ba pas class 6 ru ndre ki pen i tang ya ka certificate working of experience na ka jakala ne ka hotel ka homestay ka ba ki tray mensua te halor katangi na kaliang kasengim priang lesi ngakeli kata don em kum kata kanon employee clearance na po ka council ban ai gitaru ngim kren etang ki labor re habangi ong ki employee ru ka kata hi nomor ki employee kala de ki monthly wages kum ong kitin way ki bla yo jing sing banai te kata ru ong council bakan pe bahan ang ni sakmat baraga ju ka por ngila ya kren ru habi de bat ki yo sati ki bla suseng klem da yo jing bit na ka council na du gitu ki por bla de ngila wan kren ndeng shemyo kanu no ku juba te habi de mentar ngila bu biang ke memorandum ya kata ke jingdawa ban khang kredep no iki yo hang thi habi de shamolong samajai kunta terter sesila habi de batki yo ki basupeni jubor da kini ki dekhar baraka ju ko por ngila ya kren ru ya ke jing pentela kerteng no iki jaka sathi ki badai haka ketin nongwei ya kata ru nakaliang iem yung saya pek la dolong ko bala ni khot ke meeting batki klik no secar berangkat iseng balang ban ngila ya banjur ru habi de bat ke ban khanra habi ke ban khanra ngila ong ba na Makanya kesini kebenuan ru ngindang lik biang ngempala pendep nomor kajaka kala he tingi kwa pat ngila banjur hina ka council ba la dalong kepala kan pelaj por ban ya khanra bat kaseng ki SU
Baraga juga por ngila ong balada pi perlak por ngini khandra tang bar ka seng KSU ngim don kam ya ka official letter ten rei tang da ka phone call ru kala beng khnang ba onum don batip menu baraga juga por ngi ong la da pi kwa bi ta ki wei ki seng ru kam lele ngim don jingkhang rei ngim bisni kita ki seng ru ban khandra rei ki jingkhmu jungi kalong ba ngim kwa apat balada don benta ba ki wei ki seng kan lik no ke information ye ke jingkhmu ko ba pha ka jungi tedei na kata kadang ngi suthu bang ngi scam mi gonong rem ngi kwa bala dalong ka bala na ka council kin lek betang bar KSU ha kawai par kasni ka baki lui po tena kaliang CM la shim mi gani ka jingkit kle bar ila kular ba ngin saya pentip ha kanu kasni bang ni lek ban kanra bar kumju ngila submit ru kumbalong hangti na mar ngila batai ba hangti kidon kiri raj ba kiri genti te habya dei ba ki ilaka kamu kibun hi kiri genti ka ba ki long try khendau di ki pradok prasnam jungi te hang tu pat ngiyo i baki pradok prasnam jungi ki ai wa ya ka khendau syaki barjela banrep banriang ni banri jingri ten rai don pat ki try khendau ki bala syakni selon ki barjela de ki besna ya ka ing ba ki le de ki kes te hakata kanong rim ngi ong ba pidei ban pan kum bangila pan ki sordan ri kim patio ini kim pha de mangi pan ni kerteng jong ki try jaka ki try khendau khnang balai bangila ban buddin ya ki hakanu krukom ki ai namar ba hadu menta kim don ki buddin ya ketika kamsti ki teng ki don ki balawan nadu mensua don ru ki berang suwan ru kim don betip tena kali yang jungi ngila karpat ya council bukan le ya gani ban sim khia namar kumbolong hang thi ki dei kiri kenti jong ki brewi ki dikhar ki basa adu menta kidang dei ki basa wai kum ki tenan ki bangila ban ong hakajaka jong ki reusimet kasi jong ten re ba kren pat ba hima sora ka jaka hi ka dei pet ya ka jimpet jong sim sora bar kumjuru ke jing lengo baki bun pat ki briu ki dekhar hangti ki yokot yosla tena ei gane ke jing yokot yosla tingila pha chai CM ba inle ke baron kam habi dewi ki kine ki klik nok senchar baro bakin simkhia bat ban pani ke sos jong kini ki dekhar ki basa hangti baraga juga por ngila ongru kala ne ban long la dangiya no de ka court of year habi dewi kini ki dekhar ki buan ban buhai sino hangti kata kamut kat kum ka ai hi kata ka Meghalaya Transfer Regulation Act 1971 kata kamut ba below 1971 ala ki dikhar ki badai ki la bansa ringin check pat ki basuan hadin ki batam nang ta ka kumala ban ong above nang ta tingila ban penmi no na thi khendau ki apa jongi namar hadu menta ki 4 judon basim khia ya ketika tan jongi namar ka ei ki jingja ya ka bala dep ki dikhot jongi ki jaw snam hang thi kalong namar ba ki thi ki dikhar hi khambun sim kimdei ki nong India bala dadai ki nong India teng la dadon ki jinge ki dangla ban pet ki wei kiri ki ba ikime ki pa ki wan ngani ki syong kisa ten ri kumbolong hang thi khambun sin ki di ki kharbang lai ki bisuan rungtu te dei na kata kanong rim kinut ban pen ibor ya kaseng KSU atau ka poru namar ki sutu bakim don jaka syawai par banle te kat kum ka RTI jong kaseng ru na du araja kan reu kan nyong ipan ki electoral room ya ke epic jong ki breu ngilap bun sin ba ki dekhar hang thi ki dang apply epic onda kilakot ya karta ka bahnru posnem te halor kata ngilabu jingkeli ba syanu baro skata kat kum ka anjo ke India kat prasnem pilala ban epic te halor nang ta handru posnem ngipanya ka cancellation epic kamut lada udai unong India lada udai na ka Bihar na ginu ki state udai bandon ya ka cancellation epic haba ule epic thmai state ko than shila bat majai molong bunta tete ndrei na kali yang jongki kimdon ya cancellation epic kani kala penti kana ba ki dei ki basuan poi thap ki bon shuan shongri akadeka ri ga ba jongi namar ba handru posnem ki dang le epic kibon ki bangila dawa bat ha juga por nga sngo ba nang ni syakmat na kali jongi ka seng ru indang kre ban khanra susu abi dei le kam ni persyang ni pradok prasnam ru begini okam haki jingtai ki babon namar hang thi ni lap ru bakibon ki bre ki balale ya benami namar ba teng ki shule ban ong ba ukhasi jongi ban syong manager nang ketin nrei ni lap pat de ki we ki society ki batrai ru wala ki nong shet na du manager ki don ni khasi nrei ki nong bam ki hap de hi ban ba ten rei ni itu ba hang thi gala penrung kam khambun hi lada ngimpek baha nang ni syakmat ni sutu ba katan sora ka dei ga thain ka basha kata bar habe dei ba trading license pat kumbun chu ya thu hang ni ngila maham banang ni syakmat phim dei ban renew shu na kalian ka council jongpi namar ba nimkwa ba ka thain nong pendong ban renew ya ka license namar hasor ya ka trading license namar hasor PE hang ni labun ki bayo trading license ki dekhar te mental ada issue trading license session nong kendong te si ai mangi kinong kendong ini le isyong dukan kata ka digi jingkelina kalian kaseng baraga ju kapol ada yo dekhar ya ki dukan hapo nong kendong ni na kalian ki khasiru ngimla ban kot bor kat kum ka jingdon jong u ban bu i ka dukan ka bahe kata kala dei lupa ka ban khnyot ya ki khasi jong baraga ju kapor ni la ya keren ya ka hokos license ni keli la ka don ni em yong bangin dang pek indang khmi bania ya kata ka an namar kum balong menta ki dekhar ki badon trading license po chlong ki wan de ki kali ban le home delivery steam man gaying war ki mar khutia mutia ru ki de
Tekane ke jing jongi namar ngikang ba kiyo trading license mukana trading license habo ong mention bai tang specific place apo yodo kamsya eki benle hokos syaki dong gendong tina kalian jongi ka seng ya kita ngikang jur namar balik si ngikang ni perkat ya kalawai ke banwan yo ba kita ki bawan hokos hadin le si kin ai bai home delivery man kaying kita ki basyong dukan hanong gendong jongi kan don ke jing syak ta ka bajur namar kiyo ya ka dor batat titang ni kintin ni kalian ka seng ni ba nang ni Kung siya na UM, ni iba ka na kung sila issue tang yata ka level license certificate. Halaw ta ka receipt kemudian ia gitu kan? Kayak gitu pun siya halakan kita. Ila ya keren bat i CM te habe dai bukata ka jing issue ya ka level license te lese ka don kata ka level license te ki don hi ki ba ai ki helparu nringi ong ba nang ni sakmat ki helparu kim de ban issue namar ba kat kum ka an hi ka level license ka dai bitang ki skill level kemudian ka kam ka bau khasi umla te ha ka ju ka por pat ka jing longo jongi ngila kali itu islip bangiyo bi valid tang apo khat sansi kador ka dai nyos pa uai te kum ba be ngi mani la palat e ki spa san phongut na po sora te kemut lada sispa san phau ko to slip nyos pa maroi khat sansi la kut te ka e gane ni ibu jing kali ha ICM in juba te gane ni la de ong mene ba idon jing tip ne em ba ki bale e gane ka kamru namar kata ka slip nga tharai na kalian jungiru impat UI ka di gasin menungkong bad haga ju ko por ngi snow ban mahamjur bala dadon kino ki bapen khen ya kai jing thmu jong phi ku mukli CM beri pek council berokoi pi de ben pensitom ni pi le kan no nanti kata ka syong ha ka isi ka bathmai ka jong pi Kemudian juga juga ya tak kod afia mo 1972 si Chong. Saya dia hading kata mula. Kami berkom council menteri ini orang kini kelantas pak state government terekam. Te habe dai berkata ni la kali ka council nomor ba kombalong mentang la kali ka to ka jingi tungku jong kale bor license ru bar ka to ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Migrants Worker Act arajar arho nomor ngila ong banang ni syakmat ngin pek be ka level license ni syani aki nomor ya ka to ka an ka mga batay mentang ngin pek syu nomor ba ngila le ya ka website jong kiru nomor kidon kam tang epic adhar kila yo bar ka ju ka por sa ka dor san phau dengka te ha ka dor san phau dengka manu ki kloi ban issue banwan ki dekar sini bar kum ju rung i khenra bangi mentang i bikin don tang kum sibit kila print out kila mi te ka to ka an ngas ngo ka sting palat jong state government te ha bi dai pat bar kane ka Meghalaya land transfer Meghalaya Transfer Regulation Act ka bapi ong mapi 1972 ya kata banle court of year nomor ba ka district council ru kadon la ka ikhtiar nomor ba ka hab apo ka 6 schedule area kino ki jaka ki bahab apo ka 6 schedule area ka district council hi kala ban penteri kami ki an ki busna dak state nomor kanu ka an ki busna dak state government manga mapiru ngila ban pendon kami ka an nomor ka state government ka snaya ka an re ban interpret ya kata ka syong mangi kumju ki klik nok senchar ni kita ki seng bahalang ki ban ya pek perman ya kani ka an ka bladon te kumbolong mentangin community council ru kamle community klik nok senchar ru kamle langi community ya government ru kanumle lalu Kena apa dia begitu kislep dia, amne, lah besar kan. Begitu kislep dia ai bagi ya kata kapisa bagi siu sino. Te habi dai kata na kalian jungi ngila sim jikli ya IM habi kiyo nang no ya takaslep manu be issue ya kiru te na kalian jungi ngam don jingtip ya ngah ya keren bagi IM ubade in charge kene ka labor bagi labor inspector ru aga juga por manu ba ayaki te kata te la da kilap te ka syong ha ka isi ka batamai kum no bikin le si ngin batai le mangi ka kamram jongki la da kile kanu no ka kam klem datip ukli du jong ka council te la de ben sotu i kata ke Jadi resep kedai bila ka jumpa council. Kari jong ka council kawan be ka council ka tho bi kasihil autonomous district council in sapa kopi shopi kidon bangi te halau kini kirisit ni kampat keren ni sino ni wan ai no kong hi sha i CM ba in itu yo don manu ki busule tu lane gale landet ya CM ngani ka office Tu brayu isu ni. ya kani ngilap bangi yo matosin kadai jengkat no putul isu nang thena po right teng isu hak khat pratarik benai bapra ara jarapsan tingila banjur ru mantangi ong ba hinu ki an ba piwan hang ni le si piwan ban penkela ba pinum pechu la da kita ki an barim ki dei ki babakla pide ban penduk pendam no ndei ban su ong ba ki le si ki le kita ki barim kamut la da kita ki barim kino syariat insu ya no lang ngani ko ba thamai na kalian jungi ka sengim kwa nijit ya pi kum ko jing penkela la da kidon ki an ki bedeko pide ban penkela na ni sekmat nai but na me ko beladep kan sa ko beladep ban ngi community ban ngi shane askem hi ki isi bat mai ban le ban kam baki an nang nei sekmat kin mi ki an ki berking bat kum juru ki ban long ki an ki bermentoi produk prasna community tangani ka bukser bakani ka de ki isi bat mai bat kum juru na kalian ngi pai ba ngi la de kershan jur nomor ngi kwa ya ka
jingkela ho ingila de kren be CM ngim kren syu ya kakam kabarim nomor kabarim hangne ke labon ska memorandum bat bahasa teng bat ngimi ti bakane ke isi la da ka kwa i ban pentela na mentagari be jai bereu kinle ke badan kam habi de ke than jongi baraga juga por ngin khmi lenti ba kane ka council kane trailang bat ni kamtam bi pradok prasnam UPI bat kunjuru pradok prasnam kini trailang ne gomanta kapateng gaban sawan titang ini gentien haga juga poru ngilaong bakinum ai trading license ya untuk dekhar ubangai la de be nang thina po nit ubayo bansyong kantin hang the kata kabut ibu tangi kopi hulom kopi gunta terte di notebook te ya urung ila de penmi hari ni kita yo gibeladep baraga juga poru ong bakiyo tanga license ki bete agreement na po nang te kanit kapor bagadang day headquarter po nongrim tehnrei mentapat nagali hajungi nyong hasora kani kambiang baraga juga por ngila de penmi lu dekhar bar ngila maham ya ke council bakambit syu ben issue ya trading license nang ni sikamat kantam ini Ini apa?